Ka Inter Miami kadang don jingkermen ban yo rak biang sak kawai pat ka trofi. Hadin bagalayo ban rak ya ka trofi jong ka likom. Bat kani ka deru ka sin ka baning kong haga kana jong ka Inter Miami. Ban yo rak ya ka trofi jong ka likom. Bat kani ka jing yo rak jong ka Inter Miami ya kani ka likom. Ka dei lengba ka jing don rengkat jong Lionel Messi. Haga ba Lionel Messi ulayo ban tiap adu shipo gol tang na kinyau telik jing le kai jong haga ni ka likom. Bario ban tiap haman lagi jing le kai jong ka Inter Miami. Bat sak goi pat ka trofi ka ken hun jong Lionel Messi ka Inter Miami. Kadang don jingger ben ban yo ra kadai ka trofi jong ka US Open Cup. Kabadai ka tournament football ka barim tam jong kari USA. Hagani ka US Open Cup ka Inter Miami kala poi shadu ka semi final. Hagani ki jingale kai ki baladep ki jong ka hagani ka US Open Cup. Messi uklempat don rengkat bat ka Inter Miami. Namar uklempat ya so bat ka nega klub. Henry hagani ka semi final jong ka US Open Cup. Kamani le kai haka arpeu sautrik mentau menai Ogos. Messi le se ula bani le kai rengkat bat ka kenhun Inter Miami. Bani harap yang bat penjob trofi naga benta ka Inter Miami hagani ka samoi.